Te nga sdang da kaba tam tin jot. Nga tam tin jot surok surok. Nga ïaid naduh nangne na Dumpsite shaduh Umroi, na Umroi te ngi ap kali haduh 4 kilo, na 4 kilo mynta pat ngi sa ïoh kali. Nangta pat nga ïaid na Dumpsite shaduh Umsning, leit khatia surok surok. Te nangta nangne na poh jingkieng Umshyrpi shaduh sha Upper Shillong. Nangta ka don kawei ka sien lei kaba ngam ïoh tiar, te ka don kawei ka hangto poh jingkieng Hawa Ingdoh, te to jingkieng Jingthang Bridge shapoh Lawmali. Ngi ïaid te ngi arngut ngi ïa don te hata ka sngi ym don khaw te ïeng. Nga leh kumno, nga ïohi kein katai ka tin shatai shiliang ka top. Ïa leh kumno ha shiliang wah mo. Em, ngi leit beit. Nga ngam ka um haduh hangne. Ngan la wan nangto, ïoh ka met kham rung ïing, ngan leit sha um, ngan leit sum. La wan nangto nga pyngngad te nga im hata ka sngi nga im 50 tyngka shi sngi. Te nga kmen la ïoh khaw khun ma. Kin kren beiñ katba kren ngin long kiba ïaishah. Ngim dei ba nga kato ka kren ngan siew da kaba sniew eh. Ngi dei ban pyndiam kumba ong ma hai ba kin thap shiliang ka ngap pynshah sa shiliang. Kata te dei hadien U Blei tip kham bha. Hynrei nga sngew ba mynta pat U Blei u la kyrkhu lyngnong bha ïa nga. Namar balei? Ba nga la ïoh ka ïing ka sem, nga la ïoh ka ïing la jong. Mynshuwa nga shong wah, te tang la ïoh ïing la jong. Te nga la ïoh ban leit pynithuh shaduh ki briew, ki minister shaba.